Hello paralok, mynta ka sngi wanrah ïa phi kane kawei ka tournament ma, ka tournament ym don kam ka bai rung ma, free ma, free beit ma ka bai rung hynrei ka ba ïoh pat tang 100, tang u ba ïoh booyah ma ngan ai, tang u ba ïoh booyah. Namar ym don pisa ma ban ai ba ar ba lai ruh, ngan ai tang u ba nyngkong ma, ba u ba ïoh booyah ha last. Bad kan sa long kane ka tournament 16 tarik bnai ba 5 2026 ma. Ym shah ban use hack lane ym shah ban use da kiwei kiwei ma, tang ki mobile phone beit ma lehkai. Tang ki mobile phone beit ha ka por 7 baje ma. Hapoh stream jong i Nangjan Gaming ma, sa wan kloi bad sa subscribe ruh ïa ka channel i Nangjan Gaming ma. Bad ngin ïa lehkai solo ma, ym dei lehkai squad ma, hato nga bakla ban type phi ba nga ïoh ai squad, hynrei lehkai solo ma, solo tournament rank BR ma, BR rank. Bad kiba kwah sa wan message noh kloi kloi bad kin sa wan ha kata ka por bad ka por ba la buh 7 baje ma. Ym don kam bai rung ma. Ngan peit ïa kiba don sap don sap ngan ai ïa kane ka tournament free mynta. Bad ngam don shibun ki kyntien hynrei tang kita ki kyntien. Bad sa kawei sa kynmaw ruh ban ïa share sha ki paralok jong phi mo, ïa lehse ki bun kiba kwah lehkai ta. Sa ïa share lang mo sha ki paralok jong phi, khublei shibun ïa phi kiba peit ïa kane.